ïa ki jingkynthoh ha kine ki sngi lyngba ki social media. Tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi. Nga la trei kam paidbah la 35 snem mynta. Kam pat don ka sien kaba ngan thok ïa u paidbah. La ka long naduh iba rit haduh iba heh, ngam pat ju thok ïa u paidbah. Don kiba ong ïa nga, Bah Ardent, phi dei u nongkrem mo? Nga ong em. Phi ïoh lok ki kmie ki khun jong phi dei u nongkrem? Nga ong em. Te kumno pat phi poi leh election ha Nongkrem? Kumno phi poi sah sha Nongkrem? Nga ong nga sah sha Nongkrem dei hadien ba nga ïaleh ïa ka election ha u snem 2003. 2003 ba nga ïaleh ïa ka election. Don bun kiba ong phin jied ïa utei uba tip tang ka jaka sah ruh ym tip shano, uba dang shong wai. Ka don hi jingsngewrem ha ka jinglong briew. Jharkhand ha itei por nga don pisa khyndiat. 20 snem mynshuwa ka jaka shatei ka dang tap, nga thied jaka khyndiat hapoh Laitkor Lad Nongkrem. Bad nga leit kylleng kylleng ha ka meeting. Nga ong paidbah, lada jop lane lada rem, ngan shong, ngan sah ryngkat bad phi, nga la thied jaka hangtei hapoh Lad Nongkrem. Dep ka election 2003 nga rem. Bad ynda nga la rem, nga pynkhreh ban leit kiew sha kata ka jaka kaba nga la thied ban shong shnong. Ban ïeh ïa ki kmie ki kpa, ki bai ki basa baroh, ban leit shong tang ban bat ïa kata ka kular kaba nga la dep ban kular ïa u paidbah. Na ïing ki la khang pyrshah, ki ong balei ne sah haba la rem. Mano mano ki u shtei ne ne peit. Une u khun u dang rit kumne ka jingeh kaba bun. Nga ong pa, ngam pat ju thok ha ka jingim ka jong nga. Nga la dep kren ha ka jingïalang paidbah, lada jop lane lada rem, ngan ym ïeh ïa phi, ngan hap ban pyndep, ngan ym lah ban thok. Ka dei kata ka nongrim kaba nga shu kwah ban pynsngew. Namar don kiba sdang ban ong ba u Bah Ardent u thok, ba u Bah Ardent u pynmih, ba u Bah Ardent u leh kumne kumtai, kiba batai ban pynthame ïa u paidbah. Nga lah ban ong ruh ha kane ka por, ngin hap ban ïap ha kawei ka sngi. Ym don ba lah ban im sah. Nga ruh nga hap ban ïap. Ngam tip lano ngan ïap. Namar kam shong ha ka kti ka jong nga, kam shong ha ka jingtip ka jong nga. Hynrei nga tip ha kawei ka sngi ngan hap ban leit na kane ka pyrthei. Tangba tang kawei kaba nga tikna ka long, tang kawei kaba nga tikna ka long ba lada hashwa ba ngan ïap, ngam donkam ban pan map na U Blei ba nga la thok ïa ka jaitbynriew. Namar ngam pat thok haduh mynta ko ki paidbah. Nga lah ban pan map ba ka duna ka jingshakri Blei ka jong nga namar ba nga la beh na ka bynta ka jaitbynriew. Hynrei ngam donkam ban pan map ba nga la thok ïa ka jaitbynriew ko ki paidbah. Nga ïeh ïa phi ki paidbah ban pyrkhat, hangno phi kwah ban ai ka jingshaniah ka jong phi. Lada phi kwah ban ai ka jingshaniah ha ngi, phin ym babe, ngin ym thok, ngin ym shukor, hynrei ngin ïatrei ryngkat kumno ban pynpoi ïa ka jaitbynriew sha kata ka thong kaba ngi kwah. Ngi kwah namar kata ka daw lada phi leit sha ki shnong ki thaw, phin sngewthuh lem ba ngi don kata ka thong ban wanrah ka jingkylla, ban pynim pat, ban pynbha pat, ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi, ban pynpoi ïa kane ka jylla ka jong ngi sha ka bynta kaba shajrong eh ha kane ka ri India. Balei ngim lah lada u paidbah u ai ka jingshaniah lyngba ka synshar ka khadar ka dkhot? U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Te ha kane ka por kaba mynta, kumba ngi ju leit kylleng kylleng, ngim ju pynkut syndet ïa ka jingïalang ka jong ngi.